think that is always to prevent accident. Kador bar shnong maupun kshat kalapen pau ya kijing kuslai jing mut jangka shaphang kijing tmu banshna ya kasurok ba folin na yam shamalidor kador bar shnong ka sheptieng ba kani ka project kan pendu ya kitelong ki ba kongsan jong kani ka than wat hadien ba kila kubur ya ka jingdon kam ban wanra ya ka roi ka par kila kan turu ba deiban kamshim khia ya ki kam yada ya ka me mariang kador bar shnong kala ya kendu ru ya u deputy commissioner karibhoi u abilash baranwal ban yakran halor kani kapang kador bar kala banjur ba kani ka project kam dei satia ban kata ya kitelong jongki lara hadien chpo khatan snem yo le se kate ga do na ke te jingti ite khndo itu chitelong ma kita kate nala ga bawan te na khrau yo kitab no kite khndo bati pya ba yang ide jingtho ban pentikna ban nagalang idisi la simkha yang bangi kum kidisi ngide ginong tre jong ba nilong kloy ba ngin pentikna kata ba kite tolong gimde ben kata bala da kata ru ngin pensange la kimla ban pentikna kite tolong ngin pensange ya jingtre ya ka aqua park kabaderu ka visitor information